dekat ke arpo kendai ikentin ke badan hang ni anda kumta ulah hukum yaki bad ulah ong haki yanga ansalum shalaki beriu tutep yanga baki kapa jonga haka krem kabaha kalingkha u efron u kinja hit Tongan pulis nun tu belai pomon maka don jiasa ha kata ke krem kabaha kalingkha mak pela kabamar persya ya kamamri akari kanam ya kabau Abraham ulathit lembat kalingkha nau Efron kinjahit ya kabandong kebentar terai kum ka jaka tep to kabang yu i nakani ka dapat kebaat kondai eh to ka jingkeren ke jong Jacob kasyai pat ke jing hukum hang ni kalong baya u an dai da lei ru ya kaban tep hapo Egypt dai ban ra ya u shabar nakari Egypt sya katai ka rikanan ta ta kasyai bat ki kentin ki jong Hmm. Jacob ya ka u bo hang ni yanga an salum shalaki brio kasyai ban ong bai da ki kentin ki bang yesu thu pai ba bayanga ngan sayap bat ya kamet yap jonga an salum lang bat kita ki bayi ki basem ki jonga barang ni kan kami ada bat ki kepa ki jong nomor ba kada ki jaj berdiri ke ba simpateng naki senra to ka ba a ka ba don hak ni kat khot ko khandai ka hukum ka ba u ai kini ki bar kat arngot ki khon ka long tep yanga bat ki kepa jonga aka krem ka ba ha ka lingkha u efron u penjahit kani tak la don lupa history syakmat kumno bu Abraham uthiet ya katu kalingkha jong u efron men haba kasara ka khlat ikan ba kun diam ha itu haki berta ki ba syakmat kilan ki ba syakmat pihak kata kajaka Hmm. ka balatiap ya ka ha ka balatiap yu Abraham ru u Jacob u kwa ba ma uru kamet ke jung u kan lang ata ka mo ki si yang hike to hangi ta ka syai kar kompren ke jung Jacob yanga berki kapa junga bat kani kan saya rap pada ki tu ki kan tien ki ba ngin sai puli kampadien ki bangila de yu kren teng menchua ban thia lem bat ki kapa ka bomot baik itu ka jingi bu si yang kan Hmm. ti kajing betha hang ni wat ha baki don hari Egypt yen ha ban lej ban ra ban pendap ya kan ka benta kumba u ulah keren ban ni so tenan wah mangi ki kasi ya bangi puli ya kan ni ba kata ka jing ya jan ba laki jong ki kur kalong ka koridor wat apa yang jong ki Israel ru nama rumah baki te ya nakaliang di senrang te i ba kata ka jing ya jan ke jong ki sikur nakaliang di senrang kalong kawas kemem ni jing bu si so ngidagi beteng nang tu syakani ka dapat ka balai po ang ni kani kalong ka jingpen kan mau ba ka tu ka lingkha ba ka krem ba ka lingkha u efron ka dei ka kerteng joka ka dei ka makpela tang na ada pulis khmat ba dai ka don la ka do huni kolang ba persya ya ka mamri akari kanan bala benrap biak tu bau u penyo ya kata u dei u Abraham dah u thir kisbai ya ka bandong try ya kata ka jakatem pi bangintip hai la tho ya ka ta ka khana dangi si pet yang ni bahakan ka Genesis ko nang ko arpulai itu khat lai hadu arpo i keren japang jong kata Hmm. te bakan umsa iki bapuli aku umdum te
Dei puli ya kani kebenta aku lai aku kumat keren bat ke thu ya kani ka jing thiet ke jong Abraham ya kani ka chakatep kidan ye ban ong hang ni Stop. dan dedam dan gin jam shu shakmat to kani get khot ke balai wei ka long ka jik pen scam na ka jing ethu jong Jacob makani ga ka pateng ke ba don kami ke ban bu jikan mau pedeng jongki ke jing ong ke jong Jacob hang ta kila yatep yo Abraham badia kasara ka tengah jong hang ta kila yatep yo Ishak badia ka Rebeka ka tengah jong bat hang taru ngalatep yaka Lea Syayef ni nama ka Rachel atep yaka apo Efrat penti si Bethlehem Mm. Mm. pipet bahayu lan te hang ni kani ka jing bu kentin kani ka lai kuwe ujuda undon nakaliang jong kalea kalau fixing mo dong ta ujuda namar ba udon laka jong ka benta kum unong sinciar ba kum nong tawai na ipe itu jing ku jing Mm. di hang di te ka shi thu bi tu history kum tu tingim dadan ni ye ka bat ong hang ni mo to namar ka yeso lang bat ka tu ka dekat ka balai pu ar dengan pulih tikitin kenam ka nyerap lagi kata kaling kakeng bat ka krem hapo jongka ya ka balatit na ki khun u het ka pher em ka karteng hang ni u het hang ni ar kondai u het nanta Mm. ka balai pho kun jahit ha ka jing shisha ka dei ka ju ka karteng het ding ha ban so thu ya kani ba ka por baki bo ha ka ktin kasi mla len hi ba ki ki por ka ni ka jing kmi ya ka jing long rti ka jing bu ki kentin kim shim poi kan mau ba ka don ka jing phe ha ka spelling Mm. ha ka khot ka or pandai spell ka si ba hit ha ka khot blai hol spell ka si ba hit the poi hang ni ba de pen ti Mm. ik mas spell phareng ka ni het hit ne kalau si Mm. senong na spell het hit ti utau i jaka bu du i kasi umi dau i phareng Mm. ten rei H dei i HETH why? hoi ke namar ba yo h ha ka phareng te ke long silent kim ju kham kan mau Mm. Mm. te kawan hi shatai hi ju ken hit hi ke de te ba yengi Mm. kasi pe de u i phareng te de u e te ri ken on ni long het Mm. te kam dai Mm. phe than khata mo on ring sio ka do hu ni ba ka kamu hi ka ju la dai hit ani het namar ba om shin la don kanu kanu ka jing kren ni ka ban ni pen be renti ya kani ka jingbu perteng kumni Mm. to ka ke ban yarap ini hang ni hi na ka ke bai thu kan gid khot lai pui lai ku ar ka shukdo kerpang bai ya kita i ba la sha tem akan ke jing tep ka badon hang ni hapo mak pela ti ya ki kerteng jiki bri la de pet to ka khot ka lai ku wei bat ke jing pentikana ya ka krem bat kalin kha laban biang di ka khot ka lai ku ar ya ka bala kren ru akan ke khot ka lai ku ka krem bat kalin kha Makpela. po bakpela kan kerem bat kalingka ang niru kalingka bat ka kerem Mm. ka jing penskem na mar kam dei tang ka jakatep ka walong a a ka jakak walong luom le ka sharing luom bot bat ti kerem ya ka kan ban tem Mm.
cho kam dadon ai phi hang tu nomor ba kani kalong tang ka jing kwa ka jong u jakob ba hang du bari mantep bat bale u ai kanong rim bale ba di mantep ang ta kwa bandan kat bu Abraham u Ishak ban u ude